और Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabari kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi ki top medical colleges bat ru ha kador babiang. Ngut ki Nongtrei ki Nongtrei ha karkhana Kaba penmi ki jing bam na do lani ki meat processing factory kelayap Jyllop hadin mi kelahap ha top ka bakar Phut ka jing jrong Kaba Pynlang ka Snam ka mi na ka do kaya jing Jaka la jaha aligat ha ka por bagi ki Nongtrei ki dampen khut ya ka top ha ka meat singi palai ki Ngut ki bayap ki kinthop yu Imran Ahmed arpusan Snam karta bro Asif Ahmed lai post Snam karta bro Ngut ki de na aligat ki bahaya ngasem kila keno yu kontraktor nomor bah ka tiga sengi baja kumni ketiga sengi bagi syong that hindu troy la pa waniki bat phatrai mit ki bahaya ki bar ujor e jahar ai shiki pulet hindu ki pulet kila pha bane postmortem yakamet bat kelas dang ban toket ki bahaya kila keno bah ka baning kong bro Ngut kila ong yu kontraktor bakimlat nomor bagi tiga sengi syong that jongki hindu la bringem penban bo a ya ka bainong ka bakla dap trai la dakimwan Kumta kila mi na yeng ha pedang gamit balai pen khoi ya kata top Henry ha ka step ka babot la pentip syaki bahayeng bagi lapoi hospital Henry ha balapoi ha hospital la pentip penban bagi layam Clear thuru bagi bainong ko kontraktor a ya kini ki Ngut banwan treme ke dai lai spa tingka From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.